Ki paidbah Nongshong Ïew ha Ïaw Nongstoiñ ha ka step Sipalei ki la mih paidbah puk ban pyrshah halor ka rukom pynbeit ïa ka jingphah plie ki dukan. Kata ka jingmih jong ki ka dei hadien ki bor pulit ki la wan ban phah khang ïa ki dukan ba ki plie naduh na step. Kumta da kawei ka sur ki la mih ban kynduh lang khmat ïew ban shong pyrkhat para nongshong ïew hashwa ban shim pat ïa ka rai. Hadien ka jingsyllok lang ki nongshong ïew baroh ki la rai ba kin leit kynduh u DC ban kyrpad ban ailad ba baroh ki dukan kin plie biang kumba ju long. Ngin sa pynbna paidbah kein. Mo, ha kata ka por ngin sa pyrkhat lang. Hooid. Mynta mynta ngin ïa shong ban ïa peit ki point kumno ban leit. Te hynrei ban leit kumne mano ban leit ïakynduh. Phi hap ïa shong shuwa hadien kata sa pynbna ïa phi pat de. Ka dei cha te dei long la nan la chim lo ïa ka aiñ la jong them pat kynjoh. Te lada chi la dei ïa kynjoh ha DC, lada u ong ba kumno kumno te ha kata ka por kin sa rai paidbah. Mo, kumno ngin leh ngin sa rai mynta ke. Dei dei. Nongshong shnong bad ki nongshong ïew shong hat. Ki kwah ba ong ba ka sorkar ka dei ban sngap noh ban pynlait noh ïa kane ka jingkhang ban ai odd even. Mynta ka sngi ngi donkam ba ong ba da ki paidbah hi ngin leit hangtei hapoh DC office ban ïa kren ïa kane. Lada ka pynlong mynti shi pynlong mynti ïa ngi ba ong ba ngin ym ïoh ïa kata ka jinglaitluid ha la i jong i jaka. Te kaei kaei kata ka sorkar ba kan pynmih ïa ngi ka rai ban ong ban ai ïa kata ka jingïarap jong ki ïa ngi. Lada u DC um ai te ngi hap ban ïa pynbeit biang da ki paidbah ba ong ba ngin ïa plie beit ne ngin ïa sngap ïa kata ka jingkren jong uta u DC napoh Nongstoiñ. U nongshong dukan ba sngewbha ai lad ba ngin plie katkum ka por, ym dei ban khang sngi plie sngi. Ai ka por ka long 5, 7 kynta ne 8 kynta ha ka shi sngi ba ngin plie beit baroh ba ngin ïoh ban die jingdie iba khyndiat ruh. Ka long ka jingpysa namar ka ïing ka sem ban pyndap ka bai skul khun, bai skul khun ruh naduh ka snem la dep nga dang siew tang iwei haduh mynta. Hynrei kiba dang sah saw ngut ngam pat siew. Hynrei sa ka bai renew mynta ka snem ruh ngam pat ïoh ban siew. Ka result la jah khang, ngan ym ïoh result namar ki khun ban leit continue ruh ym lah shuh.